la ïoh u kyrtong uba thikna. Ngi la lait, o ngi la lait, ka thep NOTA. Ha ka sngi ngi la ïoh, o ngi la ïoh u kyrtong uba thikna. Ngi la lait, o ngi la lait, ka thep NOTA. Ha ka sngi u kyrtong ba trei lypa ha ki kam shakri paidbah. Snem kiba la dep, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban phai dien khyndiat ba ïa lehse ngi la pan ïa ki nongïalam katba mon ma ngi. Ngim ju pan na U Blei shisien. Kata ka dei ka phang kaba nga kwah ban tyrwa. Sngewbha ban ym ai kano kano ka rai khlem da bishar. Namar nga la ïohi ïa kine ki jingïa canvass election ha kine ki sngi kiba la dep, ka la don ki jingïabeiñ kaba ngim sngewthuh sngewthaw shuh. Kawei ka party ïa kawei pat, kawei ka party ïa kawei pat. Ngim sngewthuh sngewthaw shuh. Kham jubor ka pop jong ka jingbamsap ne kham jubor ka pop jong ka jingsarong, ngim sngewthuh shuh. Te kum ki paidbah ngi dei ban sngewthuh ba U Blei ha ka jingshisha u sngewsih ba Na ka bynta i Bah Michael Pohngi, i independent candidate nangne na Nongstoiñ constituency. Ha kine ki sngi kiba la dep baroh shi katta ha kane ka campaign kaba la long kumba shi bnai tam ar bnai, ngi la ïohi ki jingïabeiñ, ki jingïathoh, ki jingïapynïeng rasong na ki jong ki jong ki party. Sngew kumba tang shu ïoh phong kano kano ka uniform, ïoh phong ka uniform Argentina, ngi ruh ngin kynjat bol thik kumba kynjat Mourinho. Hynrei kam long kumta. Kam long kumta. U nongshisha uba bha lada ngi dei ban ïoh, ngam lah ban pynbor ïa phi ïano ban jied, hynrei ngi dei. Long ka burom ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la ai kane ka met ka phad ïa u hynmen jong phi, u para jong phi, u khun jong phi ban ïeng ha ka met kaba khlaiñ, ban ïeng ryngkat ka sur kaba jam, ban pynsngew ïa ka jingangnud ka jong nga ban shakri ïa u paidbah. Khublei shibun Chairman ba ïeit ba phi la pynïaid ïa ka jingïalang ba mynta ka sngi. Katno ngi sngewsyaid kum ki samla haba ngi don ïa ki riew rangbah kiba pynïaid ïa ki programs kiba pher pher, ka long ruh kum ka jinghikai ïa ki samla ba kin peit kin ïeit ba kin. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa i Thaw Tarsis iba la ai ïa ka jingkren kaba sngewtynnat, iba la ai ïa ka jingkren kaba sngewthiang, kaba pynlong mynsiem, kaba pynkynmaw. Pisa ka tyngka kaba nga kamai, nga la theh ban ñiad ummat ïa ki samla. Nga la theh ban ñiad ummat ïa ki longkmie kiba thrang ban ïohi ïa ki khun ha ka jingpule dangle. Kaweh ban pynsyaid namar kam don tied ha ka wat khyndiat ruh. Ka lama sah hi ka lama, ka lama ka pyni ba ngi don ïa kata ka jingshit. Uba la shakri ïa ki paidbah la bun tylli ki snem. Ngam don ïa ka jingeh ban thoh ban tnat ban pynïaid ïa ki ummat jong kiba bun balang. Namar nga la tip da kumno ngan thoh, da kumno ngan wanrah ïa ki jingmyntoi kiba ka Nongstoiñ constituency ka donkam. Nga mih ban shakri ïa u paidbah, ka dei namar ka jingwan ud wan lam jong ki briew kiba duk kiba rangli, jong u kup shiliang u sem shiliang. Ym don kita ki heh spah kiba wan ban pynshlur ban mih ïa nga ha kane ka election. Namar ki sheptieng lada nga jop ïa kane ka election kan don ka jingpyntrei khuid ïa ki skim baroh. Ba kane ka jingangnud ka jong nga ba ki skim kiba dei jong MDC kim dei ban long laitlan kumba long ha ki por kiba la dep. Ngam donkam ïa ki nongïalam party. Nga donkam ïa u paidbah u long nongïalam jong nga baroh. Ngam donkam lada ki don ki skim kiba dei ban leh isynei ïa u paidbah ban ai namar kita ki nongïalam. Hynrei nga angnud bad nga kwah u paidbah un pyntip ïa nga mano kiba donkam tam bad ka jingïarap kan leit shuh ba dei ban lok ïa ka hok ka jong u. Kata ka dei kaba nga kwah kum u khun samla. La bun tylli ki snem nga ïohi ki khun samla ki shah teh law ha ki politicians. Lada mynta ki kwah ban leit pan jingïarap ban pyntlun ki kam sports ki jong ki, ki la hap ban phai niam rem sha la ïing, la ong ba kam don. Lada ki kmie ki kpa ki leit sha ki politicians ban pan ïa ki kata ka jingkyrshan, ban ïarap lem ban ai ri kam barit ban pyntlun ban pyndap ïa ki khynja, la pynleit noh ïa ki sha ïing. la ñiam re em khlem da ai ei ei ruh em. Ka daw ba ka dei namar ba ki hap ban pynhun shuwa ïa kiwei kiba la bei tyngka. Ki hap ban pynlut shuwa nangta kiwei kiba la ïalam ïa ki kam party jong ki. Na ka bynta jong nga ym don ba bei pisa, ka dei ka jingïeit ka jong u paidbah uba rit ba riah, uba dak da ka jingïeit ïa nga. Bad haba nga mih ïa kane ka election, nga mih da ka jingkyrmen. Ka jingkyrmen ka ban pynsyaid ïa ki khun samla ba kin ïaid shakhmat. Khlem kano kano ka jingsngewthuh, hynrei ki shngaiñ ba don u hynmen uban synran ïa ki ha kaban pynskhem ïa ka ïoh kam ïoh jam. Nga don ïa ka jingkyrmen kaba dap. Jinglah ka jong nga namar ba nga don ïa ka jingïohnong. Nga lah namar U Blei u ïohi ïa ka mynsiem ka jong nga ba nga angnud ban shakri shaba palat ïa u duk u suk u kup shiliang, namar nga sngewthuh ka shnong ka thaw ka jong nga ka donkam ïa ka jingpynkyntiew. Mynta la 14 tylli ki snem nga la leh ïa kane ka kam da ka bor ka jong nga shimet. Katno tam lada phi u paidbah phi ai ka jingkyrkhu ha la une u khun, une u hynmen, u paralok u jong phi, ban trei ban shakri minot thap, ban ïaleh ka kaba lah, ban ñiad ïa ki ummat. Nga kyrpad ïa phi ïa kane ka por ban ïaishah lem bad nga, nga sngewthuh ba phi hap ban leit phai ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Hynrei kum u briew, kum u kyrtong shimet, ngam sngewtynnat ban leit pynsawa ïa ki tynghong ha kylleng kylleng ki jaka, namar nga sngewthuh ba ka ktah ïa ki khynnah samla kiba dang pule ha klas 10. Ka bha ïa nga ba ngan rem election ban ïa kaba ngan pynthut ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba sdien ha ki khun samla kiba long ka lawei jong ka lashai. Nga la ïaid da ki meeting kiba jar jar ha ki ïing ki sem. Nga la shim ïa ka jingkyrkhu kyrdoh jong paidbah, wat la ki long khyndiat ruh, ki long ki mynsiem kiba sngur, kiba pynsyaid ïa nga ban tur shaphrang, ban ïaid shakhmat, ban ïakhun ïa kine ki election khlem ka jingrit mynsiem. Nga don ïa ka jingthrang ba kata ka long naduh dohnud. Ngan pyrshang kat kaba lah, lada nga ïoh ïa ka jingkyrkhu na u paidbah, ban kynjoh lem bad ki rangbah shnong, ban kynjoh lem bad ki seng samla, ban kynjoh lem bad ki longkmie, ban wad ïa ki longïing longsem ki bym don ïa ka ïing ka sem ban kup. Nga sngewthuh ïa ka jingpang dohnud, nga sngewthuh ïa ka jingkhriat, nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka ïing. Namar nga mih na ka longïing longsem kaba duk. Ha ka por ba la kha ïa nga, i pa i la lah ban shna tang ka ïing skum bad ka madan don tang ka ktieh suda. Hamar ba rung ka ktieh ka tap ïa ki khohsiew. Bad kane ka dei ka jaka kaba la kha la pun ïa nga, kaba la pynlong ïa nga ban don ïa ka mynsiem ban pyrkhat lem na ka bynta kita kiba shitom, namar nga sngewthuh ïa ka jingkhriat. Bad mynta haba nga wan sha phi, kam dei kaba nga kular ïa kaei kaba ngam lah. Nga kren ïa kaei kaba nga sngewthuh ba ka don ha nga. Kan eh aïu ïa nga ba ngan ai ïa ka tulop kumba 30% ban pynthikna ba kawei ka longïing longsem kan ïoh ïa ka ïing ban shong syaid? Haba la 14 tylli ki snem nga la leh ïa ka jingïoh jingkot jong nga ban theh ha ka shlem ban shakri ïa kine ki khun samla. Kan ym don jingeh ïa nga ba ngan bhah 20. Lada ngi ai lad ïa u briew uban ap ïa ka ïing, ban pynthikna ba ki saw kynroh kin skhem, ban pynthikna ba ka tien tnat tap tnum kan long kaba skhem, ngi hap ban ai ïa u briew uba ngi sngewthuh ba un ym leit die tad. Lada ngi kum bakla ban ai ïa u briew u bym don ïa ka mynsiem ban ïeit ïa kato ka ïing ka sem, nyngkong un law sha ka tnum. Kaba ar un pynpait ki kynroh bad un leit ban die auction. Ha kata ka por ka ïing ka jong phi kan ym don shuh ïa ka jingker jingdam. Ka Sixth Schedule ïa kaba ngi don hapoh kane ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi ka long kata ka aiñ saw kynroh kaba ïada ïa ka suk ka shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi kum ai bakla ïa u briew ïa ka iktiar jong u MDC, u leit hapoh District Council, um don ïa kata ka iktiar, ïa ka jingsngewthuh ban ïada ïa ki aiñ kiba mih napoh Central Government, na State Government ban pynïap ïa ka bniat jong ka Sixth Schedule. Ngin sa ïohi ba ka Sixth Schedule kan don hapdeng ka jingïap. Ngin ym don kynroh shuh, ngin ym don tnum shuh. Pyrkhat ma phi hapoh ka ïing lada phi shong sah, Lada kam don shuh ka tnum, kam don shuh ka kynroh, hato phi shngaiñ? Hato phi shngaiñ? Kan sa don ka jingpyrshang ban wan ruh ki mynshoh noh, ki myntuh, ki ban tuh bad khlong lut, pynskhem ki ban ri, ym don shuh kita ki kti ki ban kdup. Ka long ka jingma kaba khraw. Mynta la don ka jingpyrshang ban pynrung da ki aiñ kiba khlaiñ bor. Namar dei tang ka aiñ kaba lah ban pynïap ïa ka aiñ. Ba kata ka dei ka Municipal Act ïa kaba kan sa pynduh bor ïa ka Sixth Schedule. Lada ngi bakla, lada wan treikam kata ka aiñ, nga sngewsynei ki longkmie longkpa kiba la pynlut ïa ka bor ka sor ban die ka ksiar ka ksah, ban pynlut ïa ka kamai kajih ka jong ki man la ka sngi, ban thied jaka ïa ki khun, ban pynthikna ba kin shong suk shong saiñ na shi sngi, hynrei phewse ynda wan kata ka aiñ, ki khun ki jong phi kim don shuh ïa ka bor ban kam trai. Lada ka sorkar ka kwah ban shna ïa ka lynti rel, kan rat na phang, wat lada phi la shna ïa ka ïing ruh. Wat hangta phin sa sngewthuh, phin sa ïam, phin sa pangnud, kin ym sngap ïa phi, namar ka la kylla long ka jaka jong ka sorkar. Ngi dang sngewtynnat mynta ha ki highway lada shna surok, ka dang don ka compensation ïa ka ban siew sha ki trai jaka. Namar ki dang dei ki trai jaka, ngi sngewheh mynsiem. Ynda la wan kata ka aiñ lashai lashisngi, u paidbah u jong ngi um don shuh ïa ka hok ban kam trai. Sngewsynei, lada dei ki ïing mane ruh, lada donkam rat na phang. Nga sngewsih ban pynsngew ïa phi ïa kata. Nga sngewkthang, tangba ka dei ïa nga ban pynsngew sha phi ba phin adkar. Ka donkam ïa phi ban long ki briew kiba la adkar. Na kata ka daw nga la sam ïa ka jingthoh ki kot lyngkhrop ki jong nga, ïa ka jingthmu ba nga mih kane ka election, ba shuwa phin jied ïa u nongmihkhmat, duwai bad puson, khnang ba kan ym don ka jingtim ïa ka pateng ka ban wan. Nga sngewsynei ki khun samla mynne nga la jer ba ki hap ban long ki langkñia jong ki politicians. Ka daw ba ïa kaba ki pyrshang ban wad ïa ka jingïarap ban kyntiew ki sports club kim ïoh, ka dei namar ki sheptieng ïoh kine ki khun samla lashai lashisngi ki riewspah. Lada ki riewspah kin ym wan ban kyrpad shuh sha nga u MLA u MDC, kim wan shuh ban kyrpad, te ngam ïoh shuh ïa ka vote ka jong ki. Ki leh kumno? Ki pyndukha, ki pynlong nongkhrong ïa ki rangbah bapli kiba don kata ka jingangnud ban leit kamai, ban leit kajih, ban wanrah ïa u khaw u jhur ha ïing ha sem, leit pan kam kontrak, la kylli ïa ki phi dei ne em ki briew jong ki MLA. Hato phim kwah seh ban law ïa kata ka jingteh jingkhum ïa kaba phi phi don mynta? La katno tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid, hynrei da ma ngi pat ngi teh ngi khum ïa lade ha ka jingïadei party. Nga sngewsih ban ïohi ïa ki para marjan ki jong nga, tang namar ba kim ïadei jingmut, ki dei na kawei ka party, na kawei ka party. Haba ki mih ha khmat jingkhang ki pynat ka shyntur tmum. Haba ki mih ki ïakynduh ha surok, kim ïakren, ki ïakyntait.